Hadian ke jing ut jong ki ba katany umden nakapol syakapor halo ke jing ko trekam jong ka Meghalaya Rural Bank umden branch ka balabu jing ye ki ba bansei ne the pisa ka seng Riboy Youth Federation umden circle mentakas ngi kalalit ban jurip bat kendu sendon yo branch manager katika bank na ka banta ban pensngau ya ki jing jong ki ba hakate ke jing le ye kendu lalam khmat ye ka seng da uba shanbor trang president bat ba founders im secretary ko umden circle kelai kren halo ki daw bala penlong ya ketika bank mendeko hakaru kom trekam kumba kaseng kalayo ya kijing ujor ki babun bat ka jubab ka bakelayo kadai namar ka jingdona palat jong inong trei hakate ka bank kumta ki ba ki ha ban yeng line bon kenta ban yo thep ne sei pisa halor kate ga benta nakaliang jong kaseng kala IT ru da ka dor khas ya branch manager kate ga bank ban penbiang ya kijingdon kam nong trei namar kumba ka long menta ki don tanglai ngut ki long trei kentup ya branch manager bat kani kala penlong ye ki ba bagi ha ban yeng line shadu surok habakren syakilat pathai kubor kita kinong ilam kaseng kila penpau ya ka jingkermen kumba kila de ban bu ya ka jingker pat ha branch manager ban le ya ka bedon kam na ka benta ban pensuk ya ki ba hakawai pat ka benta na kaliang jong keseng kala kerpat ro ban bu no ya ka wei ka kor sei pisa ni ATM machine ha umden ban pensuk ya ki ba lawan punya kenduk ya branch manager jong kan ke bank halor ka jingsuki trekam jong kan ke bank tina kaliang jungi la kerpat ya branch manager ba unbu hampun kinong trei nani ki staff namar ba nada duna plat kin ki staff kani ka jing trekam jong kan ke bank ka ko man ka por kita kaliang jungi kaseng ni pressure ya ka ya kani ke bank bahkan hak susu staff nang ba kajing trekam kan long proyek arti dina kaliang jungi pressure ru ban ingkerpat ru ya ka telat badai pe ki bang ba ingkerpat ba ki bang ba ki wei pat ki bang bakin ba ka sarkar kan ailat no ki wei pat ki bang bakan don hak ni ka inden area jungi kenang ba ki babun ki ba nong jong kan ni ka han inden jungi ki syam jing halor ka ba halor kajing tap pisa bat kajing sei pisa dina kaliang jungi lada ka sarkar kala ban ailat saki wei pat ki bang bahkan wan hakni ka snong jungi kan pensuk ya ka yau pat ba yo nong snong jong kan ka than jungi hadu menta niyo ihi ka bang ka ba kham kaba ni kadai tangkan ni ka Meghalaya Rural Bank kadon ka wei ka post office no ka post office kadon andre ki babun hiki account holders ki don ha ni ka bank takadaw ki pagba ki shamjing no apa dai bakani ka kam pisa bat sei pisa hamtam kini ki nongle business ki shamjing namar ki don kam pisa man ka por man kasni janman na ka por ki don kam sei pisa teng kapan tu ko ya ka business complete kata teacher ni de ya kumba kan pili kisnong ka cover ka bank hak ni ka area malum mala kumba haki live sound put pili kisnong ka cover do menta kasni ka sitrik jong Februari jong nem snam arhajar puar nakaliang jongi ka umden circle hakne kasni wan banjurip ne ko jong ne ka Meghalaya Rural Bank dan brand ilap sisa ya ka jing ko trikam jong ne ka bank adin bangiliyo sibun ki complain na ki paiba jong ka thanyum den hi barok kawai dan nakaliang jongi ka umden circle ngi siokya adin bangila yo ya ki sebut bat kunet terter na ki paiba ngilap sisa ya ka jing ko trikam jong ne ka bank ne po area umden dan nakaliang ka jongi ngiwan banbu da ka jing tho sendan ban ayo brand manager but brand manager la kubur ban page bnia ya kan city bang aing nakaliang jungi ka umden circle ngi dawajur ban bu saka ATM machine hapo jong kan ka bank kumjur ban penbun susu ki staff namar ba abang ilap hne de dalang ba ka jing ko jing trekam jong kan ka bank de lang ba ka jing dona palat jong ki staff ka kumbala pan pau do brand manager de ngi si komen sibun ula ayangi ka asuran nakaliang jong brand manager bun pa ya kan city nakaliang jungi ka umden circle RBWF umden circle ngila bu akmat jong bat ula ai ka asuran yangi bun pa ya kan city sagi bar bahalor bat increment scam
nakaliang jungi ka umdan circle ngini trelang bat kini nung tre jong kabang bat ngini ay budin nakapor sikapor lada ngi bagan ni kesti bangibu ka cupoy tang hakamit kampo sya kamut mana kaliang jungi ngin sasim da kasinjam ka batang kumju ro bang ni pressure ya ka sarkar bahkan ai kilat kilti ban perstet ya kan kam kenang ba ka dong bat ka tanjungi ko kam kane ka ko umdan kin mat ya ka jing sub jing sai kumju ban perstet jing rekam na kaliang jungi ni ai kublai karpang na menta ki pajba ki betrelang bat ngi kaseng na kapor sikapor ngi kerman skam nang nei sakmat ngin la ban triba habyade bat kane kam ke imlang kasalang hapo ka dong ka than riboi barok kawai dan na kaliang jungi ka umdan circle nimdon sibun ban keren hakmat jengpi kumbang ilaong na basdang ni pressure ya ka sarkar ni dawa ya ka sarkar bahkan install banbu ya kane ka ATM machine hapo jong kane ka Meghalaya Rural Bank Umdan Brand kenang bahkan penstet ban ai gajing sekri ka bapaka na menta ki pajba jong ka than umdan hi barok kawai tangkat ta kublai sibut